wat num kam tang yu ne yu tai ne kini ki badon ne badon fight kila de jong ki ka ban kan ko Pwede nang hindi brio bas ni siya dam dai sido yung spray park kasi. Di nuwe ni samla yo ban sendur di gini ki jing thek nyut hang ne te ngila ai he group jong ko molai ngidon ki group jong ki rong ba snong banya pet lam yo gini ki jing wan le tham akor jong kini ki bre ki biju thek nyut nang du kani surok bor ki jiwan da kali subret bon sin jong ko snong yai pen khuj nyai re bon sin bot pitor ki bon ki lai pujat ki jing wan bret nyut sini ten rei menta nak jingerap jong rong ba snong jong ton masar gi sang samla ki yo wan bat ini ba wan bread nyut sini te kini kalong ka jing ai khublei na kalang snong sing ru ba kalong ka jing sneng ye ini rong ba inum le su bat ni ong i ba in haban pengkhoi no ye kini ka nyut ka baju bread bat kalong ka jing sneng ki wei pat ru ba lada ki ngilap nang ni sikmat ki ban wan penjebo ye kini lenter ye kini surok ka snong le si bak sang samla le ngin ai ga jing sistem ko betenge hoi kumbla kren rong ba stong to masar to ngim dakwa athani ba para mangi ngim dakwa athani ban that hagi ni rong ba han rei gani gadi ka we na ka jing sistem i pat ba in phapan khoi no ye gani ga nyut ko badan hang ne te na kalyang jungi ko stong i persang ba ban pung khoi ye gani ka surok ni sdu satai bang yo ye ta ga jing khoi dang i ong bang i ye gari dan kaman i ye jing khoi han rei la lait na ka ti la jong ka nak snong la jong la ka wi snong ka jebo am nilai te kata kalong kampam la ban long ko long kum ki para no snong hi ha perkhat lang hi merjan marpar matang balai na ying la jong kam kalong ko ba kelas bun te ngi ru nak liang jong snong bu sing samla gi don ni ni ai khu dai sai sin ye ka ye jing sistem jong ba jong snong kom ton masar bala yo ban bat ini ba wan the nyut ni bat ni sikmat ru ngin ya nang ye trai hi bat Hinu bre ki benwan penjebo ini ka lentia ini ter ni min kesnong hi bat ki samla kinya agi jing sistem tenghe na kaliang ka sang samla jong ka umsing jepung ni ai khublei ya ka snong ha ka ne ka snong ka jong i umsing jepung bat unjuk ka snong na po kanton masal ka jing tre sitom bat ka jia tre lang jong urang ba snong jong ka mulai kanton masal yak bangi lalap ya kini ki jabo bat ya kini ki bawan the kini ki nyut ki nyar ki ba pen i knying ka ba pen bom pen itnat ya ka imlang ka saklang ya ka ba kin wan the da kini ki nyut kini ki jabo hadin ma kila dep pendon kam maki dalade haki yeng ki sem lane haki jing pendon kam ki jongki na kin wan ban the hakene ki snong ka jongi te na ka leng ka jongi ka sang samlar ngi pan pau da ka jing ngau khia ba ngim ngau tnat ba kin wan le kumne nên là cái liang cái jongi cái sang samla pat ngim kwa ban that ya ka kerteng bat ngim kwa ban ring ya ka dor cái jong neu rangba bawan the ya kini kinyut kinyel rai ngi shukwa ban bu tang kane ka de ka kenja warning ya ki weiru ba kin wan the nang ne shakmat kamlong ba pinwan le kumnen malada lap mangi ka sang samla ngin le ya ka badon kam bat kat kum ka an snong mar ngi ka snong hang ne ngi ong bangi donbok ngi yo e kene ka klau ka long kum thit snam jong ka maulai ka jongi namar ha kene ka klau ngiyo ya ka umdi ba pentu cha solang bat kene ka solang kayo ban sam ha kisno maulai barok kawai bandi ya kene ka te da ka pa penjabo kumne le se kan sapoi ka por ba wat ya kene ka umdi ru ngin du no markin khang kin blok no kini ki jabo te tanga trai tang kini kin ten ki ba khendiat na ka liang jong ka sang samla ha kene ka snong umsing japung bat ni manajur ba ya kitu kinong yat nong yang ru ba kinum wan the ba kinum melin syu ban bread ya ki jabo jaban ha kene ka surok silenter naduk namuro hang teh jarany bat ladang hilap ya ka bagi dang wan le ya wakum kita ngin ai ya ka je pensitom kat kum ka kendon jong ka snong ni na kaliang jong ka ki syu kan tan masarunet ni pen pau ka jing benyau jing so si hi namat ba ude ki digi brio bana ka dong jong hi ma
te la long ko ba cha burom ya ka shnong habangi ong ya ka jingle khuaj na dangi pin khuaj ya ka yeng ka sam ya ka plau la da ka de ka jing khuaj da ka ba bret nyet pat sa jaka jung ki wei sa shnong jung ki wei ka ta ka de ka jingle khuaj ka ta ka di ka jing khwan men toy shimat la khuaj ha kam pas yang la jong la byang te ngim de shu bandan ngom kata ngi di bandan kata ka civic sen ngi di bandan kata ka jinget teblam habangi le khuaj ngi di ban le khuaj dong shadong shabar ngim di ban penjabo hayeng ha plau la jong ngim di ban penjabo namar kani ka di ka nuksa basniyo namar la dai iki wei kani ka kan sakala longkom kamartan namar la hisin belai iki brio badan nyot kumat hangta baro kin sia boilot banet he nyot te kata kam long so kumbal akran hi di tu samla menta jong ka mo kontro bakani ka klar ka di ka wei na ka benta badan ko umru ba pentut ya ka umbam umdi jong ko umsalang tengi kentu ya ki barok kino maulai ha baki i badan nong the nyot ki di ban pentip lang kim di ban yarap ban lit the nyot susu li pendap susu ande ki di bandan lang kata ka jinget tiplam bam di ban pelong marten ya ka ri khasi jungi namar ba baro na du kisnong na du kisang balang kisang samla ki skol ba pher na du sarkar ki persang ban wan ra ya ka jingle khu ya ka maryang tengi di ban sedang na dia sedang na kata ka jinget tiplam jungi simat Ino ni ka menta hari kisnong Jepung ni dalang sekretari kisnong inong kit kam kisnong kalong ba kam dadai ka kam ka ba khrau le sia ko ka por men chua ndai menta rin ka an ka wa ru sarkar ka bat ka an ba nim dai ben lek pen bret jabo kum ni pokok kisnong gibriu la ka kisnong jong la jong ru mang na dai gibriu ki ba im ka juk ka ba sai pisu thu ba ka na ka por ka sarkar kami gi an ba di plastik bedeng gi kala bu ka marten kala bu kali kala ai ba biang dai idang non gibriu ki ba im ka juk mau ka juk ka bedeng dum Hakaba national jong ki wan mare ki wan the yu jabo apok snong gibriu janga ko mura ba snong jokowi jong snong jong ha wan lam yu tok na wan break sini namal ka ka snong joki wei pat ka ba ki ai complain singi ki lap ka address don bok jong ni ubri wan break ga ni bat ka pen le ran je nakaliang juga snong bat kum ka molahi bor ko wei lase kari kasi bor ko wei nimni gibriu ki ba jabo kum ni pauna me kari ka jongi ka paunam ka bolonong ka paunam ka jingkhoj bat ka je meriu ki tip ki long gibriu ki bale khoj ni dang don ka tukat ni plan nang mut thai tang ki dakhar ki bale jabo nang mut tang ki dakhar ki bale tu ki plan nagi jongi ki dang don hip lagi baka ki dang long men sim arsap mai yang la jong ki sar nagi libret pas ka pelau gibriu kalong kum tai national jong man tau phat ka de yu ni briu bon bret bun pan unsir ka pisai kali kinyot bon penthe la ni lithe stom apa kali kenyot lithe pemartan kadan ndai bon bret ra snong gibriu hudu ba para nong kit kam snong para ba kit ya dor ba snong apa mulai mila sya long ka pau bit ba le sing strict mangi ndai apa ka snong jiwe ngim strict idon ini sekretari jong ka Jepung ki ba ki pentip yangi menin ba kini jabo ba kilap ki address budai na ka snong jungi na apa mulai temasar tingam ban se ban haban lam lang hang ni ban pentip lam kubor ban ikwai ban pensawai kini kasur saka mulai ba sakari hibro sakari kari kasi bro wei hiba ini ai bat ri kini ka jingkhoj namar kam dai begin chele thurmor makani kam dai tang ong ka jingkhoj na ka dai ka jinghi kai hi yangi begin long gibriu ki ba don akor namar ka bangile kam ni ka dai kam ibarit bah ngai ka pri bangim khain snap ya ki wei pat kalong i perkhat be tang yala di i perkhat bala khoj ki jonga nga khoj ka men sim ki jonga ka bret na ki pop ki wei ngabret na jabo ka jaban saka jing giwai kamot agi we kin kit ka jabo ka jonga ti ha ka bor hot kiliang ka ta kalong kumta ngapen jot inu ngapen sni inu pen mensaw inu ngapen tu jono kamot nga khoj giwai kin jot kani kam sem ka ring satai ti ka jing khoj hi ka dai dai bang yong hi kran ni ka jing khoj ka bapau ni kran ka jing khoj jing long ka donut kan ni ka jing le jing ni gibriu ka sulong le arsap le mutlop bat bam sele bang kin snap inu te nakaliang jong ka mulai tondor bar ni kwa ban pensawa lam pentip lam gibriu ba ni kwa ban bat sai ta jinglong khoj jung ga jibriu jungi kam dei su ka por bang ni ale asap namar ba ka bang kwa ban kai ki wei pat ni kwa ban snang ki wei pat jibriu ini ban sedang nasional de ge kada ngin buram tang parasnong para thau para marjan thau ru para briu para jait para kuru kan utamin buram gi wei te kani ka nuksa manta hani jiman bret pathar ni ga jabo kamdai ba sisien kare ka bun sen nga suthu magari ka jaga ka bolong khlaw long kondong kamne kamun sim kabu ban berat tendai kamdai chu ka juk ni khlaw ki tap ki penne ni pen khoj ni pen sa dam ta ka jing bha ka mariang ta jing khoj ki lada kani ka akor ki i khna ki berat kani ka akor ki i para na snong ayu pan ngin kare ni ki wei pat ayu ngin kare ni parta snong ban ong ba
to pen khu ji jaga sengkian to ni pen khu snong pen khu thao nim do ni ai te kani ka de lesson ngam kwa ban pen pau yu ni rong ba thang ba kani ka long jing snang yu ngim kwa ban pen that yu that long yu po press ngai udi ban su thu nang ni kumju ru ki bi para briu ru ba po molai ne sebar jong molai ru ngi ban su thu ba kum gini ki kam ki long ki ba khlem kor ki ba khlem kor ru ka ta ba ki ba iban long po ha ka jing le kam le se ka bang ikran palat ban ong ni bench komite kamrit kamria ide kamrit ngam la ni kata ini ya thu sibun nama balai nakawai ka singi wai ka por ni ai pertasi perta ting hum snong man ki snong jo molai ni pertasi perta nang ka jing le ko ni kren jing le ko an rei ka dei ka por ki brio kin su thu ba ha ba pi ka perthai ka kam dei ka khndo kam dei ka jungi ka khlau kam dei ka jungi ka dei ru i ba ya ki ba yin ka dei ka pateng ka banwan ada gi siele bi jot kom ni ka mut kan ga kan e yu kan e yu la dangi snap ba kan ni tanga pedeng si benai arbanai kala yang kamarten dalari wala ka khlau mo pat bi tenat ba ai ya ga di ga mulai le kan seklau khlau marten si sian ni ko isi ada ni dang sha ini tingi ai ni ga jingseng ka bating e ini gi brio ni kwa banai ga jingseng ka ba kham ma kham su tho ba kam dei ka kam khulung kam dei ka kam na ni gi jing jo ba